Ha ka 22 tarik u Nohprah 2022, da ki hajar ngut ki paidbah na ki shnong bapher bapher jong ka Mawphlang constituency ki la wan ban sakhi lang ïa ka jingpynskhem ïa u kyrtong ba pura ka seng Congress, kata ïa i Bah Danison Kurbah. Bad ha kane ka sngi la wan ban pynskhem ïa u kyrtong ka Congress, u ban sa aireng ha ka jingjied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ha u snem 2023, na ka 24 Mawphlang constituency, da i Bah P N Syiem, ryngkat ka jingïadon lang u MDC ka Mylliem constituency, i Bah Ronnie V Lyngdoh, bad ki nongkitkam ka seng Congress Mawphlang unit. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na i Bah P N Syiem, i Bah Ronnie V Lyngdoh, i Bah Danison Kurbah bad kiwei kiwei. To shi kyntien ar kyntien kumba ka Mawphlang Block Congress Committee ka la rai ban recommend ïa ka kyrteng jong Bah Danison Kurbah kum u candidate jong ka Mawphlang constituency. Te ka por nga pynbna paidbah ba i Bah Danison Kurbah un dei u candidate jong ka Congress Party napoh Mawphlang constituency. Congress ka la im sngi, ka la ai ka discouncil ïa ngi, ka la ai ka jylla la jong ngi, ba ngin ïa roi, ba ngin ïa par, ba ngin ïoh kita ki jingïada. Mynta lada phi bakla, phi jied ïa kine ki seng ruh kiba sngewthuh kren ïa ri jaitbynriew ïa phi. Mynta ki ong hana UDP bad NPP la ïa shrut ba la jan election. San snem ba la kdup. Ïa u dewïong man ka sngi, ïa u mawshun man ka sngi, ka pisa 800 klur ban ai jingsumar ïa COVID, ïa bam lang. Mynta ki ong ai pyn ma ngi ki kham ïa bam lang. Ka rang ka rang rum lon shu. Mo haba to don ka jinglehraiñ de. Ym don jinglehraiñ shuh. Mynne ka kot khubor Shillong Times ong u Bantidor, u MLA jong na Mawkynrew ba long u minister, tyrwa ka NPP 5 klur ïa u ban pynïasnoh NPP. Nangno ïoh 5 klur? Shuh. Ki shu tyrwa ïa phi ruh. Ngi tang ïa ong haba wan tyrwa shem ta ka bor ka unika. Pisa tu phi de. Ki shu tyrwa. Te nga ong ïa phi kine baroh khoit ngi lah ban ïaleh hangno ha ïing dorbar thaw aiñ. Ngan pynkynmaw ïa phi ïa ka jingarsap jong ki seng ruh bad ka NPP. Ngan pynkynmaw ïa phi ko paidbah, namar ma phi ïa bun kam la ka rep la ka riang la ka bylla la ka mai ka jih, phim poi pyrkhat ban pyrkhat ïa kita ki aiñ kiba la jia, ne da phim poi pyrkhat klet noh. Ngin pynkynmaw ïa phi mynta. Phi kynmaw ne em haba mut ban pynlong aiñ ïa ka CAB, ka don ka jingïakhih, ka jingïapyrshah. Baroh 60 ngut ki MLA jong ka jylla jong ngi hapoh ïing dorbar thaw aiñ hapoh Meghalaya Legislative Assembly, baroh 60 ngut ki MLA la ïa rai da kawei ka sur ban pyrshah ïa ka CAB da ka official resolution. La ïa sngewsynei, namar kata ka jinglong, kata ka federalism por India, mo, namar ki jylla ki pynlong ïa ka ri. Da phi peit ïa ka ri India kam don. Ki jylla ki pynlong ïa ka ri. Ka Meghalaya, ka Assam, ka Bihar, kumta ter ter. Te ka mut kano kano kaba rai, kano kano ka jylla, ka sorkar India ka sngap thap burom. Ngi la ïa sngewsynei, la ïa sngewkmen. Ja aïu, da wanrah u Amit Shah, u Home Minister jong ka ri India, ïa ka CAB hapoh Parliament. Ngan pynkynmaw ïa phi paidbah, ka Agatha Sangma, ka para trai jong u Conrad Sangma, ka MP jong ka NPP, ka ai ka jingkyrshan ïa ka CAB hapoh Parliament. Bad ban pynsngewbha ïa u Modi, ym dei tang ba ka ai jingkyrshan, ka da kren syndon da ka ktien Hindi. Ïa kynmaw paidbah. To, mynta ka jingkylli. Lada ka Agatha Sangma, ki seng riewlum ki la dei ban kylli ïa ka. Phi ai kane ka jingkyrshan, ka ai kane ka jingkyrshan da ka jingsngewthuh jong ka shimet, ne da ka jingsngewthuh jong ka party NPP. Lada ka la leh ha ka jingtip jong ka shimet, ha ka jingsngewthuh jong ka shimet, ki la dei ban dawa ban beh seng ïa ka na ka NPP. Lada ki la leh da ka jingsngewthuh ka NPP, hangto kim la dei ban mih na ka sorkar u Conrad. Te ka mut ka jingkyrshan hapoh Assembly ka long tang ban pynthame ïa ngi paidbah, namar kato ka por ka jur ka jingïakhih ha kylleng ka jylla. Ka mut ki seng riewlum baroh khoit kim lah ban thait kti ba kim ïadon bynta ha ka jingpynlong aiñ ka CAB. Mynta ka la dei ka CAA ka la long aiñ. Ngi na ka seng Congress, ngi ong, ngi poi ha ka bor, ngin pynduh pyndam ïa ka CAA. Ki seng riewlum ki ong kumno, haba don ka District Council, ka CAA kan ym treikam. Ngan ïathuh ïa phi paidbah. Nga tharai phi ïa tip. Ha u 2019, ka sorkar NDA kaba ïalam da ka BJP ka la pynduh artylli ki kyndon ne ki article jong Constitution jong ka ri India. Article 370, Article 375. Article 370 ka pynlong ïa ka jylla Jammu Kashmir ka jylla ba kyrpang. 35A, lada phim dei ki nong Kashmir, phim lah ban thied jaka hapoh Kashmir. La pynduh, la pyndam, ko paidbah, ïa kine ki aiñ. Bad ka Jammu Kashmir mynta kam dei shuh ka jylla, ka la dei ka Union Territory. Ka mut Union Territory, synshar beit na poh Delhi. Ym don sorkar jylla shuh hapoh Jammu Kashmir. Ym pat ju jia kut ba synshar ka seng Congress, kano kano ba la ïoh jylla, kan duh jinglong jylla la jong. Pat ju jia kut. Lada ym dei ka synshar khadar, ym lah ban thaw sorkar, ka wan ka President rule shipor, shi bnai, ar bnai, lai bnai, shi snem ruh ka wan. Hynrei sa ai biang ba kan sha ka jylla ba kan pynïaid. Ka Jammu Kashmir kam dei shuh ka jylla, ka la dei ka Union Territory. Ha u 27 tarik u October 2020. Balei pynkylla Union Territory? Namar ki don ka jingthmu ban pynwanrah ki aiñ ban pynïoh ïa u trai shnong te. Kawei ka aiñ kiba ki pynbna nyngkong ha u 27 tarik u October 2020, ki bym dei ki nong Kashmir mynta la lah ban ïa thied jaka hapoh Kashmir. Seng riewlum ki ong kumno, ba don District Council ka CAA ym treikam. Naduh ka District Council trei ne trei? Trei em? Te mynta lada ïa ka jylla lah ban pynduh, ban jngiah ban pynduh ïa ka District Council, paidbah, ban dang ïa ka District Council, ka sha ka seng Congress. Ka District Council ka dei ka state jong ngi. Hangne ngi don ki sordar, ngi don ki rangbah shnong, ngi don ki nongsynshar shnong. Ym dei ba phi jied tang ma phi paidbah, la ithuh ïa kine da ka riti synshar jong ka ri India lyngba ka Sixth Schedule. Kynmaw sha shapoh sor, ha ki jaka ba la bun kiwei ki jaitbynriew ki jied ki rangbah shnong. Khlieh jaka ba la bun kiwei ki jaitbynriew heh pat. Tangba ka jingïapher hapdeng kine ki khlieh nongsynshar jong ngi bad kito ki long kito ka aiñ kam ithuh namar kim ïoh sanad. Kynmaw ka District Council ka dei ka state jong ngi. Longtrai nongkynrad nongkyrshan, ka synshar khadar, ka riti ka dustur. Kane mynta baroh khoit ka don ka jingma. Jied ïa ka seng Congress, jied ïa u samla Danny Kurbah, ba ngin ïa fight na bynta kita, ba ngin ïa don lang ban pyrshah ïa kita. Kawei ka ri, kawei ka riti dustur, Uniform Civil Code. Phi shu ai nuksa. Ngi ki Khasi ngi shim jait na ka kmie. Lada wan ka Uniform Civil Code, ba thikna hap shim jait na u kpa. Nga dei jait Lyngdoh, ki khun jong nga dei jait Syiem. I lok jong nga dei jait Syiem, ki khun jong nga ki jait Syiem. Lada wan ka Uniform Civil Code, i lok jong nga hap bai Lyngdoh, ki khun jong nga hap bai Lyngdoh. Haba kumta, mynta te, haduh mynta ki khun jong nga ki ong jait Syiem dei ki kur, jait Lyngdoh dei ki kha. Lada wan kata, kur la kylla kha, kha la kylla kur. Ne kheiñ kur ne kheiñ kha shu kumno. Phi kwah ban duh kata, da phi kwah ban duh kata, kyrshan ïa seng Congress. Wat leit bieit ïa kine ki seng riewlum, phi shu pynbieit ïa phi. Haba Mylliem thong pisa da ka hajar hajar i paidbah ban thep. U paidbah u ong pisa te ngin shim, pisa te ka vote te ngin thep. Nong Mawphlang leh kumjuh. Mo, ha ka por Covid shano ki jia? 800 klur tam pisa ym don jingkheiñ. Mynta pat khyllem pan u wan ai shim ei. Mo, mynta ïa ki por New Year, Christmas kumne ïoh thied cake, ïoh thied khlieh sning, thied ei. Mo. Te nga ong ïa phi, mynta ngi wanrah sa kawei ka aiñ ban ïada mariang. Kynmaw ka sorkar India haba ka wanrah kano kano ka aiñ, ka jingthmu jong ki ki buhrieh. CAA phi poi pyrkhat ba ngin shah khem, phi poi pyrkhat. Kawei ka ktien ngi thylliej ban pynduh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Uniform Civil Code ka mut ngi u rit paid sa ïa bud kata ka riti ka dustur jong uta u heh paid. Phi sngew ïa, phi sngew ïa. Ka seng Congress ka ong em, ngin ïatylli ha ka jingïapher. Unity in diversity. U Khasi u don la ka jong ka ktien, ka riti ka dustur, ka mane Blai kumta ter ter, ai u ngin kumto. Mynta em, ym poi shuh. Te mynta ki wanrah sa kawei ka aiñ ban ïada ïa ka mariang ïa khlaw ka bataw. Ba sut pat iwei kyndon hangto, lada donkam ka sorkar India ïa ka khyndew kan shim beit. Ym don jingïakren, ym don jingmynjur ïa phi. As determined by the central, the government of India. Mynta lada ka wan ka kam pynroi, hangne ka Mawphlang constituency jong phi, ka surok, ka skul, ka hospital, ka umbam umdih, lada donkam jaka, hap ban jubit na phi ki trai jaka. Ha ka seng Congress. Mynta la ba sut haba donkam ka sorkar India kan shim beit. Balei? Mynta wan kita ki heh paid na Bangladesh, Afghanistan, Pakistan, u pynshong pynsa angno, ka ai khyndew kam sha. Te ki sa shim ma ki, ki sa ai. Ta ka daw paidbah ngan kane ka election. Sngewkmen kane phi ïa don, ïarah kane ka khubor sha ki shnong ki thaw, sha ki bahaïing hasem, ka election mynta ka. Ba pynleh pynsah ba kumno kumba ngi ong. Dei namar ka jinglah jong ka sorkar Congress ban ïa ki rit paid. Nga sngewsynei bha ïa ki nongshai sohpem. Ki nongshai sohpem kiba shong ha ka shai sohpem Sirdarship. Kiba plie baroh shi katta hadien ba ka la leit na ka jingsynshar jong u phareng. Ki nang pyrkhat ba ki nang laitluid. Hynrei sngewsynei ïa kiba shong ha ka shai sohpem Sirdarship ba ki jaka baroh la kam trai da ka sorkar. Ki ong nana ba ka British Sirdarship ka dei ka khyndew sorkar. Sngewsynei ïa shai sohpem ki longkmie bapli. Tang ban shna ïing ïa ki khun kynthei ki khun shynrang. Ym ïoh shuh jaka ha hima lajong. Namar ka ong ka sorkar ba ka dei ka jaka sorkar. Nga sheptieng bha ïa ka Marbisu. Ka Marbisu ka dei ka British Sirdarship. Ki Mawmluh bad kiwei kiwei. Nga sheptieng ïoh ba kiba kum kine ki nongsynshar ha kaba kut wat ïa ka khyndew jong ki paidbah. Phi ong ba em baroh ki British Sirdarship kin kylla government Sirdarship. Ki nongshai sohpem mynta nga sngewsynei bapli. Kim lah shuh ban shna ïing ha khyndew lajong. Kito kiba don ïing tang ban repair ruh ym shah shuh. Namar ba la kam trai ka sorkar. Ki nongïalam ki jong ngi ki donkam ban kyndit thiah ba ki briew jong ngi kim dei ban ym mraw ha shnong ha thaw ka jong ngi. pdiang bha kumba long mynta ki alu. Ki mar ba khyndew ki la nang ka por ka por. Ngan ka por shyiap ngan long ki. Ngan maw ngan long ki. Ngan ka khyndew ngan long thung. Ngan sha ari ngan sha ari ba long rau ka sha ba phai. Ki la bun ki long trei mangshun mynta ki long trei mangshun shuh. Namar balei? Kita ki alu kiba teh kiba khum ïa ki trai shnong ka pynsohsan ha baroh ki liang. Kumta ki paidbah ki donkam ïa ki nongmih khmat kiba sngewthuh kiba shemphang khnang ban pyllait ïa ngi na kane ka mih shah teh mraw ha kine ki aiñ kiba ïadei katkum ka dustur ka jong ngi. Ka sorkar MDA kaba don lang ka NPP, ka BJP, ka UDP, ka HSPDP, ka PDF, ki la fail. Ki la fail ban ïada ïa ki nongkhaïi mawshun. Ki la fail ban ïada ïa ki nongtih shyiap. Ki la fail ban ïada ïa ki dor ki mur ha ki ïew ki hat. Kat shaba phai la nang ki dor. Ka dei ka sorkar jong ki high level kumba la rwai da i samla ba dei thymmai. Ka sorkar tang ki heh ki hai. Ka sorkar tang kito kiba riewspah. Ha kaba kut jynjar ki paidbah nongshong shnong. Ka kynmaw por Covid, kynmaw ki jynjar ki paidbah nongshong shnong khamtam ki khapsor Shillong. Tang kaba ngi ïoh, katba nga ai jingkheiñ ka sorkar ki ong pynlut 800 klur ban ai bam ïa ki paidbah. 800 klur. Ki paidbah ki shah shitom. Kim ïoh ka bam kaba biang. Kim ïoh ban shong ïew shong hat. Ki minister ha ki jaka ha ki bhoi 8 klur, 9 klur. Sngewsynei. Jynjar mano, dang enjoy mano. Ban leit sha ïew ym long shuh, ban shong dukan ym long shuh, ban sei taxi ban kamai ym long shuh. Ba ka sei 300, 500, 1000. Ba ki heh sorkar ki minister ki ïaid leit ka ban por Covid. Paidbah nongshong shnong ka daw, ka dei ka por ïa ngi ban kyntiew thiah. Ka dei ka por ïa ngi ban kyntiew thiah. Ban jied ïa ka party kaba don ka nongrim kaba skhem. Ban jied ïa ki briew kiba don ka nongrim kaba skhem. Ban ïada ïa ka lawei ka pateng jong ki khun ki jong ngi. Nga sheptieng ïa ka, ki khyndew jong ngi kiba shong ha khyndew ha Ri Raij. Ngi ïoh ki khun ki hajar jong ka Mawphlang Lyngdoh Shit, ngi long language. Nga sheptieng ba ïoh ba nga ka Mawphlang Lyngdoh Shit ka kylla sha ka Delhi. Ha Delhi Shit. Shna khajana, sngewsynei, uba kynmaw ngi. Ki nong Jammu Kashmir ba phi mynta, ki long khun smat. La pynhai shnong da kiwei ki jaitbynriew. Ki paidbah ngi hap ban husiar. Ngim dei ban ong ngim kylla ba mut, ynda la poi ha ryndang ka um. This is the right time, kane ka por ba biang tam. Baroh ngi ïa kane ka CAA. Hana baroh ki paid Hindu na Bangladesh, na Pakistan, kiba don ki phew klur. Ki nongshong shnong ha Meghalaya. Nga tharai ngi la ngam. Ka sorkar BJP ka bym pyrkhat ïa ka jingbha jong ki tribal ki jong ngi. Mynta dei ki pynlong wanrah ïa kata ka tang kawei ka aiñ ha ri India. Aiñ ïa tang kawei ka aiñ ha ri India tang ngim poi sha noh. Ngi hangne ngi don la ka jong ka jong ka jingngeit, la ka jong ka jong ka jingmane Blei. Tang kawei ka aiñ ïa sha mraw rupa. Ai ba na daw ni election 2023. Ai la ïa ka Congress Party. Ka Congress Party ka dei ba ai jingïaid ïa ka Meghalaya. Ka Congress Party kaba pynneh ïa ka District Council ban burom ïa ki shnong ki thaw, ki Lyngdoh Ship, ki Sylhet Ship, ki Syiem Ship. Ka Congress Party kaba ñiew kor ïa ki rit ki riah. Ka Congress Party kaba ai jingmane Blei laitluid ka pop Ri Lum Khasi ka jong ngi. Ki paidbah na ka daw election ka dei ka jingkhot ïa ngi ba ngin kyrshan ïa ka Congress Party khnang ba sa shisien pat Ngi ïohi kawei ka phyrnai jong ka ri, ka jylla hi baroh kawei. Haba ngi phai na ki party NPP, BJP, UDP, mynta la sdang ka ïakynthah para ma ki. La sdang ïakynbeiñ para ma ki. Ngi ithuh ba kane ka ïing kaba ïapait ïapra. Ym dei kum ka Congress Party ka long tylli kawei. Ngi ïalong kawei. Khlem kano kano ka jingïapait ïapra na ka bynta ka lashai jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Sngewbha shibun, jingman jong Bah Denison kum u candidate hangne ha Mawphlang. Briew ba biang, ba biang, briew ba don ka experience ha kaba bun ki bynta. Nga ngeit skhem u ai ka jingshakri kaba bha tam ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawphlang constituency. Pyrshang ban thep hat-trick. Nongkyrshan nga kyrpad ïa phi thep hat-trick. Lada phi peit bha ha World Cup, don tang saw san ngut ki player ba tbit. Tang ka combination kaba biang, lai saw goal dang thep. Ïa phi ruh hangne nga ïa ki samla kiba la kham rangbah, ba long kmie, trei shitom. Thep hat-trick ha kane ka 2023. Ban risa ka Mawphlang constituency na ka bynta ka lashai jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim don jingïaid ban poi ha ka thong jong ka jingjop lada ngi trei shitom. Trei shitom katba lah. Lada phi ong ban jop tang Bah Pynshngain na Pynthor, un jop u Bah Ronnie na Mylliem, u Bah Denison katba jia katba long kata kam long phi. Ba ong kumta te phi ha madan donkam 11 ngut players. Da dei leh tang saw ngut phi. Te shipang shipang nabak nabak, shathie sha forward, left wing, right wing, center forward la bun stamina ka Pynshngain. Ai lang ïa i Bah Denison kumwei na ki rangbah ba tbit ban don ryngkat hapoh ka assembly. Khnang ba ngin ïoh ban ïatreilang ryngkat ha ka team ban rah ïa ka burom jong ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Nga nang kren shibun kiei kiei, nang don bun ki jingïalang. Dei shibun sngew ïa phi baroh, khamtam kyrpang nga ïa ka jingkyrkhu kyrdoh. I Bah Noverson Kurbah bad i Bah Denison Kurbah. Ba ka jingtrei shitom jong ki, ba ïa phi ki paidbah baroh ki nongkyrshan, president, ki nongkitkam, ba phi trei shitom ba ngin poi ha ka thong jingjop ha kane ka election 2022. Ba ngeit skhem ba ha ka por counting baroh ngi ïa risa lang ban ïoh synshar ka Congress Party kaba long ka lawei kaba phyrnai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun ïa phi baroh. Block Congress Committee, uba long chairman jong ngi ha ka por kaba mynta. Ki briew rangbah kiba la shah ai ka jingkren katto katne por mynshuwa, i Bah Rolly B Lyngdoh, iba long u Vice President jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, i Bah P N Syiem, iba long Working President jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, u samla Khrawkpa Stevenson Kharsia. Ngi la ïoh ïa ka jingrwai na i Kong Batei Thymmai, ïa ka jingrwai kaba sngewtynnat, kaba pynkynmaw, kaba pynkynmaw ïa ka jinglong jong ka seng Congress kaba la don ryngkat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki por kiba la leit noh baroh. Ngi sngewbha ai khublei ruh ïa ki rangbah, ïoh ba ngam lah ban jer bteng iwei pa iwei, ki la don ryngkat bad ngi ha ka por kaba mynta ban pynshngaiñ ïa kane ka jingïalang ka jong ngi kaba la long ha ka por ha ka sngi. Ïa ka shnong hangne hapoh Mawkommon kaba la shah ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka por, ka seng Khasi hangne ha Mawphlang, ïa ka Mawphlang Lyngdoh Ship, bad kumjuh khamtam eh ïa phi baroh ki nongshong shnong hapoh ka Mawphlang constituency hi baroh kawei, kiba la ai ka por kaba kordor ka jong phi ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, ban ïasakhi lang ïa kaba kum kane ka sngi, haba ngi mih nangne da ka jingsngewshngaiñ ba kane ka jingïaleh jong ngi u snem 2023 ka dei ka pali jong ka seng Congress. Te ha ka por sngew haba ïeng haba sngap ïa ka jingkren kaba la shakhmat kaba la dep kren da ki baroh ki nongkren, nga sngew kam dei shuh ïa nga ba ngan dang teng ïa kajuh ka jingkren lane ba ngan dang pynkynmaw ïa kajuh. Namar ka por ka nang ïaid, ka miet ka nang khriat. Hynrei ka sah sdang ïa ngi ban ong nangne nga shai nga tip, nga sngewthuh kum ki nongshong shnong hapoh ka Mawphlang constituency bad kumjuh ruh ki briew sawdong jong ngi, ba ngin mih da kawei ka sur, da kawei ka jingmut, ba ngin ïa mih sha ki shnong ki jong ngi, sha ki ïing ki jong ngi, ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka party Congress ha une u snem uban sa wan. Kata ka dei kawei ka rai kaba ngi mih nangne. Bad kaba ar, ba ngi ki paidbah na ka dei ka Mawphlang constituency, na ki shnong kiba pher bapher, da kawei ka rai ngin ai ïa ka jingkyrshan ïa u Bah Dannyson Kurbah ban long u nongmihkhmat u jong phi. Nga dei u Dannyson Kurbah, i pa jong nga i la khlad noh, i dei nongthiang napoh shnong Mawkriah, i mei jong nga i don lang hangne, ngi don phra ngut shipara. San ngut ki shynrang, lai ngut ki kynthei. I lok jong nga i dei ka jait Marpara, nga don lai ngut ki khun. Uba heh duh 5 snem shiteng, uba ar 4 snem, bad iba rit 11 bnai. Kita ki dei ki khun jong nga, ba rit duh ki khun kynthei. Khnang ba phin sngewthuh haba phi jied ïa nga, phi dei ban tip ïa ka family background ka jong nga ruh kumjuh. Ki paralok, ha kawei ka jingïalang kaba la long shisien jong ki candidate jong ka party kaba la shu dep shen, mar syn da ba nga i shong i Bah P N Syiem. Hap nga tharai im poi pyrkhat ïa kata, im realize ïa kaei ba jia. Haba i shong syn da ba nga, nga kynriah shadien khyndiat. Namar nga pyrkhat, une u long u nongïalam jong nga. Ka mynsiem ïeit ri ka jong i kaba la don hapoh jong i, kaba la ïeit ha nga ruh kumjuh, in ïalam ïa nga ba kata kajuh ka mynsiem ïeit ri, kaba ka party ka sei ïa kita ki nongïalam, ngin ïalam ïa ka jaitbynriew, ngin ïalam ïa ka constituency ha ki snem ki ban wan baroh. Kumta nga la kynriah shadien. Ka daw i dang shu dep kren khyndiat por ngi ïohsngew ïa kaei kaba jia ha kito ki snem 14, 2014, 15. Mynba ka Bri Hynñiewtrep ka sngewthuh ïa ka jingeh kaba ap ïa ka jaitbynriew, ka jingeh kaba tap ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei, haba kawei na ki customary right ki jong ngi la pyrshang ban knieh jubor da mano re mano na ka jaitbynriew jong ngi. Ngi kynmaw ha kato ka dorbar bah jong ka Bri Hynñiewtrep la mih da ki lak ngut ki nongshong shnong na baroh sawdong jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Ngim lah ban klet ïa kaba kum kata ka jingeh. Ha kaba ngi la sngew kaei kaba jia, kaba la leh da u Doctor Mukul. Na ka seng Congress, ka party Congress, wat la u dei u nongïalam jong ka party uba ïalam kum u Chief Minister jong ka party. Dei ki nongïalam jong ka party kiba ka mynsiem ïeit ri ka jong ngi, ka mynsiem ïeit jaitbynriew ka jong ki, ki ïaklet noh ïa ka party ha kaba kum kata ka por ban ïakhun ïa ka hok ka jong ngi. U Doctor Mukul u la phet noh. Haba la wan da uwei u President Rangbah uban sa long u Chief Minister candidate jong ka party ha u snem 2023, u Bah Vincent H Pala, uban sa ïalam ïa ngi da ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngi sah tyrkhong la kumba 13 snem mynta, kaba ngi ïohi ïa ka jingeh kaba ka jaitbynriew u Hynñiewtrep ka mad hapoh kine ki 13 snem mynta. Ngin sa ïoh pat mynta u snem 2023 ba sa wan. U Doctor Mukul u la phet noh na ka seng Congress, u sngewthuh kane ka jingeh. Kane ka shuki kan ym wan shuh ha u. U la join pat bad kiwei ki party. U la leit bad ka party TMC, sngewthuh u la leit. Nga la pyrkhat bad kiwei ki paralok ïeit ri ki jong ngi, kiba wan ban ïeng ba ki ïeit ïa ka jaitbynriew, ki ïeit ïa ka ri, ïa ka ri lum ngi, kin ym ai jingkyrshan ïa kaba kum ka ïaseng kaba la buh jingeh ïa ka jaitbynriew ha kawei ka sngi. Hynrei imat kam kut. Kaei ba jia ha ki por ka pre-Independence Day, imat kam kut, mynta ruh sah hi kumjuh. Nga don ka jingïakhih hapoh ri, hangtei ha Polo kata ka dorbar bah ka Bri Hynñiewtrep, imat ngi la klet noh. Ngi ai jingkyrshan ïa u Doctor Mukul na ka seng TMC ban ïa kynriah shadien, ma me u dei u nonghikai jong nga, u guru jong nga ha kawei ka sngi. Ngan don shibun ban pynkynmaw ïa phi ki paralok ha une u snem 2023 haba ngi leit sha kane ka election. Ngi la ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingkhuslai, ki jingduh jingkyrmen, ki jingïaleh kiba ngi ha ka imlang ka sahlang ngi sngew, ba ngi sngew khuslai ïa kaei ba sa jia ïa ki khun ki jong ngi, ba sa jia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba sa jia ïa ka ri ka briew Hynñiewtrep jong ngi, ïa ka hok longtrai ka jong ngi, kaba ngi ïoh mynta. Ngi khuslai ïoh ba ngi duh noh lashai shisngi. Ngi la sdang ban duh ki paralok sha border. Ngi la sdang ban duh. Ngi la plie noh ïa ki jingmyntoi ki jong ngi. Bad kita ki paralok kiba don na sha Assam, da kaba ngi ai noh ïa ka hok ka jong ngi, kaba ngi long shuwa ïa ka seng nongrim hangne ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi, shathie sha Assam. Ka mynsiem ïeit jaitbynriew jong ka party Congress kam lah ban shu shong. Ban ïohi ba ki nongshong shnong ki jong ngi, ki jaitbynriew ki jong ngi ki la long nongwei mynta ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ki la long nongwei ha la ka jong ka ri ba ïeit. Shaei ki nongmihkhmat hapoh kine ki san tylli ki snem kiban mih ban ong, kane ka dei ka ri jong ngi, ba ngin ym shah mano mano ban shim noh ïa kata ka ri, ïa ka khyndew ka jong ngi. Ym don ba mih uwei ruh em. Kiba don napoh ka party ka jong ngi ki ong ban ïa biang lang. Ngim salia ban leit snoh shata. Mynta ki sdang hadien ba ki sheptieng ba ki i ïa ka lyer jong ka party ka la beh, ïa ka mynsiem ïeit ri jong ki nongshong shnong ba pynkynit thiah ïa ka jaitbynriew, ki la sdang ban duh jingkyrmen, sdang ban pynkulmar ban ong, ngi khlem ïeit ïa ka party Congress, dei ba ïeit ma ki ïa ngi. Hynrei ngim ïeit ïa no ruh. Ngin don ryngkat ka party Congress naduh ka Independence Day, naduh ka pass ïa ka Constitution, la wanrah ïa ka mynsiem shitylli. Kam dei kumba dei kren Bah Ronnie mynne ban ong ban ïaphiah kumba phiah ka seng BJP. Ban wanrah ïa ka mynsiem shitylli hapdeng jingïapher ha rukom. Kata ka dei ka nongrim jong ka party Congress. Mynta ruh kajuh ka mynsiem ngin ïaineh ha ki sngi ki por kiba nang wan. Ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi ïohi ïa ka jingeh, ki khun samla ki jong ngi hapoh kine ki sngi ki ïaid da ka jingsheptieng ïa ka lawei kaban sa wan, kaei kaban jia ïa ki lashai lashisngi. Ki sheptieng namar ka kyrduh ka kam ka jam. Mano ba la ïalam ïa ki bad ai ka jingkyrmen ïa ki, ngim ïohi shuh ïa kaba kum kata ka jingkyrmen. Mano ba ïalam ïa ki ban long rangbah, ban ong kane ka dei ka lynti ka jong phi, ïaid shane. Em, la sdang ban shu pynïalam, ban shu pynbieit ïa ki khun samla ha ki rukom kiba pher bapher. Ngi kynmaw kam pulit ha la lait, la pynmih result khyndiat por, la sdang shim kyrteng ïa kita ba ngi don ka bor, ai kyrteng ngin sa thep kam ïa phi. Ki la sdang ban jia. Ai bank account, nga thep sha ki account jong phi. Nga ong ïa phi, ka spah ngim don, ka ksiar ngim don, ka paila ngim don, hynrei tang kawei kaba ngi don ka long ban ai ka jingshakri kaba hok. Ba ma phi, ngi sngewshai ruh ba ma phi ki nongshong shnong sa shisien phin nang ai biang ïa kajuh ka jingkyrshan kaba la kyrshan ha ki snem kiba la leit noh, kajuh ka jingkyrshan ïa ka party Congress ban kyrshan ïa ngi ba ngi ruh ngin lah ban ïada ïa phi. Ka dei kata ka thong ka jong ngi. Kane ka dei ka thong ka jong ngi kaba ha kane ka election kaba mynta. Ka don ka jingong ba sa shisien kin khih ki maw, sa shisien kin khih ki khlaw, sa shisien ka jaitbynriew Hynñiewtrep ruh kan sakhi, ban pynsakhi ha khmat ka pyrthei ba ngi dang ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ngi da mai lad ba ngi kynmaw mynta 50 snem mynshuwa ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla ri lum kaba ïeit, ka jylla Meghalaya. Hano ba Shillong la pyn ha ki kynroh shnong ïa ki jingitynnad, ïa kita ki sap ki phong, ïa ka spah bah jong ka jaitbynriew Khasi kaba la don. Sa peit sawdong sawdong ba Shillong ki don ki jingdro dur ban pynkynmaw ïa ka spah ïa ka sap kaba ka jaitbynriew ka don. Hapoh kine ki 50 tylli ki snem kiba ka la pynmih, ngi ïohi ïa kita. Namar ba ngi kwah ïa la ka jong ka jylla ba ngin ïoh long hok, ba ngin long trai ïa ka khyndew ka shyiap, ba ngin ïoh ban kamai namar ngi dei ki jaitbynriew bynriew paid, ba ngin ïoh ban kamai da lade ïa lade, ban ym shah tuklar ha kiwei ki briew na shabar kiba kham ïaid shakhmat. Hynrei mynta ngi i kumban poi shata ka por nang ha kawei ka sngi ngin sa long ki nongtong um, ki nongthoh dieng jong u ri jong u. Ngi la ïaid shata ka por, ngi la poi sha kaba kum kata ka por. Ki briew na Shirithor ki wan ban kjit ïa ka spah ka jong ngi. Man la ka sngi nangne na Ri Lum jong ngi. Ki wan ban kjit ïa ka spah jong ngi. Ki wan ban kjit ïa ka lawei ki khun samla ka jong ngi. Ki wan ban kjit ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka hok longtrai ka jong ngi, kaba ngi la don. Mano ba ailad ïa kane? Ailad ki nongmihkhmat jong ngi. Border issue, la don ka jingïasiat ïa, ki ong ym dei ma ngi. Ngi ïeit ïa ka shuki bad ba ïeit ïa katai. Ita ki nongshong shnong. Wat ki la sdang ruh ban nang ïa peiñ ïa peiñ noh kat ki jaka kiba dang sah eh. Ngi sngewsih ïa kane, ngim lah ba kane ka mynsiem ka jong ngi ban shu peit ïa kane ka jingeh kaba ngi ïa pynduh. Ki paralok, kane ka por, kane ka por kaba ngin mih na kane ka jaka da ka jingsngewkitkhlieh ïa ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka ïa pynduh, ïa ka jingeh kiba ki nongshong shnong ki ïa pynduh ha ki rukom bapher bapher. 50 tylli ki snem ngi la ïaid, nga la ong phi ka la kamai kajih jong ki nongshong shnong ki jong ngi, khamtam hapoh ka Mawphlang constituency ngi la sah hi kumjuh. Ym ïohi ïa ka jingkylla, ym ïohi ïa ka jingpher ïa ka rukom im ka jong ki kum kane ka por. Ngi la ïaid ha ka 21st century. Ka por ka pyrthei ka nang mareh step. Ka jingïaid jong lynti jong ngi ka dang sah kumjuh. Ngi la ïaid ha kajuh ka jingïaid lynti kaba ka pyrthei ka nang ïaid step. Mano ban ïarap ïa kaba kum kane? Ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat. Ka dei ka kamram jong kita kiba phi sa jied ban long ki nongthaw aiñ, ban long ki nongsait aiñ na bynta ka jaitbynriew bad jong phi ki nongshong shnong baroh. Na kata ka daw ngi i ka jingeh ki nongshong shnong. Nga la ïaid hapoh constituency, sawdong jong ka constituency. Nga i ka jingeh ka jong ki. Nga i ka jingeh kaba ki ïakynduh, kaba ym don bad isynei hapoh ki por kiba la leit noh. Lane ngam tip namar ba kim sngewthuh kumno ban isynei lane ban ïarap ïa ki. Kata ka shong ha ka jingstad ka jong phi ki nongshong shnong ïa kane ka jingeh ban sngewthuh. Na kata ka daw sa shisien pat nga pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Ngin sa nang wan sha ki shnong ka jong phi. Naduh shibit janmiet ngan nang wan sha ki shnong ka jong phi ban ïakynduh ïa phi ki nongshong shnong, ban ai ka jingïakyrshan lem ka jong phi, ka jingsngewshngaiñ ka jong phi ha kane ka election kaban sa long snem 2023. Ba phin sngewshngaiñ haba phi kyrshan ïa ka party Congress. Ba ngin ym tieng, ba ngin ym sheptieng haba ngi kyrshan ïa ka party. Namar ka dei ka party kaban ïalam ïa phi. Ngi pan ka jingkyrshan ka jong phi, la kin don shibun ki shnong ki jong ngi hangne hapoh ka constituency. Ngan da kwah eh lada ngi mih na kane ka por kaba mynta ba ki nongshong shnong kiba don kumba 33, 35 hajar ngut ki nongthep vote kin ai ka jingkyrshan ïa ngi. Ban dei ka thong ka jong ngi, ban dei ka kamram ka jong phi kum ki paidbah kiba ïeit, kiba long ki nongtrei jong ka party, ban pynsngewthuh ïa kane ba ngin ïoh ïa kata ka jingkyrshan. Ba phin leit ba phi sha ki shnong ban pynsngewthuh ba ngin ïoh ïa kata ka jingkyrshan. Hynrei ngin ym ïashun, ngin ym ïakdew kti iwei iwei. Namar ngin ïalong kawei, kawei ka jaitbynriew, kawei ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang, kan ïaineh mynta bad ha ki sngi kiban wan. Ba ngin ïaieit, ngin ïasah ka jingïeit iwei iwei. Ba ngin ïaineh ruh ha ka jingïalong shitylli, ba ka pateng kaban wan ka jong ki khun ki jong ngi kin ïohi ba ngi long ki nuksa ki jong ki. Ngam ju lah ban klet, nga ong phi, lehse lah ban don hangne ba kum kita ki long ne kiba la klet ïa ngi ruh ktien. Nga kynduh kawei ka sngi ha kawei ka jaka, nga kren ïa ki, nga ong, kumne shano phin ïaleit ha kane ka election kaban sa long ha u snem 2023? Ki ong, khun, kiba tymmen la ñiuh leh. Ki ong, khun, mynta u snem ha kane ka election kaban sa wan ngin ai ka jingkyrkhu, ngin phai noh sha ka kmie. Ngin phai noh sha ka kmie, ong kita ki arngut shi tylli. Kaba mut, mynshuwa kim don bad ngi, mynta ki la don bad ngi, ki ruh tymmen kiba phuh leh. Ki la ïasngewthuh ïa ka jingeh kaba ki la ïakynduh. Ki la sngewthuh ïa ki nongïalam kiba kumno ka party Congress ka sei. Ki la sngewthuh kiba kumno ki nongïalam kiwei ki party ki don. Ngin phai noh sha ka kmie. Nga pynithuh ïa ki, nga ong, dei ma nga mei, Uta uban mihkhmat na kata ka kmie kaba phi la ong napoh ka Mawphlang constituency. Ki ong phi dei uwei. Nga ïathuh ïa ka kyrteng. Nga dei u Danison Kurbah, uba shong ba sah hangtei ha ka Lumngat Mureng, uban ïaleh na ka seng Congress. Ki longkmie kiba plie, ki la dem u sngkai. Ki ïeng, ki ai ka jingkyrkhu kyrdoh. Ka jingkyrkhu kyrdoh jong ki kam long lei, namar ki sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki la ïaid. Kata kajuh nga pan ka jingkyrshan na phi. Ïa kata kajuh nga pan ïa ka jingïatreilang ka jong phi, phi kiba lah ban trei. Ba ngin ïatrei sha ki shnong ki jong ngi, ban ai ka jingkyrshan. Bad ba ngin ai ïa ka jingjop jong ka constituency ban long khamtam ka jingjop jong ka jaitbynriew. Ïa kiwei kiwei ngin ym ïakren. Kiwei ki lad kiba phi donkam, nga don ryngkat bad phi, nga don ryngkat bad phi, ngan pynlehrain ïa ka jingkyrshan jong phi ïa nga. Ngan ym ïeh noh phi ha ki por ba wan baroh. Ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad phi. Ngin don ryngkat ryngkat bad phi. Ngin nang ithuh, don kiba pat ithuh ha kane ka sngi. Ngin nang ithuh kham janai bad kham bha ha ki por kiba wan baroh. Bad ba ngin tip ba une u snem, une u snem, une ka election kaba mynta, kane ka election kaba ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawphlang constituency ngi rai ïa ka lawei jong ki khun ki jong ngi. Namar ka election u snem 2023 kam dei ka election na bynta ka spah. Kam dei ka election na ka bynta ki 1000, ki 2000, lane kiei kiei kiba lah ban pynmyntoi ïa ngi tang ha shi khyllipmat. Ka dei ka election kaba ngin rai ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Ka election kaban rai ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ka election ban rai ïa ki para ki pyrsa ki jong ngi. Ka election kaban rai ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Te ha kane ka por ma phi, ngin mih ha kane ka por, kine ki jaka sha ki shnong ki jong ngi. Da kaba ngin shakri khlem shongthait. Nga kyrpad ïa phi baroh, ngin ïaleh, ngin ïatrei khlem shongthait. Katba nga dang ïeng kum u candidate, nga dei u nongtrei kum ma phi baroh. Nga dei kum u nongtrei, ai ka jingjop, ngan sa long u shakri jong phi. Mynta nga dang dei lang u nongtrei kum ma phi. Ki paralok kiba dang shu wan pynrung mynne sha ka party, kiba la wan na kiwei pat ki party, ngi sngewtynnat ban pdiang ïa phi, ïa ki. Hynrei don shibun ki paralok kiba don ha kane ka jaka, kiba dei ki nongtrei ki jong ngi, kiba la trei ryngkat bad ngi na kiwei ki party ruh. Ha kane ka por pdiang ïa phi baroh kumjuh. Ki don shibun kiba nga dep ithuh ïa ki, kiba nga dep ïakynduh, nga pdiang ïa phi kumjuh. Ym tang kine lai ngut, nga pdiang ïa phi ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat ban pynlong ai ka jingkyrshan kaba radbah ha kine ki sngi ban wan. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un don ryngkat bad phi. U Blei un nang ïalam ïa phi ha ki shnong ki thaw ba phi don, ba phin nang ïoh ka jingstad, ka jingshemphang, ka bor sngewthuh ba ki khun samla